Khublei pynban phi baroh. Khublei ha kane ka por. Nga sngewsam kaei tu video paidbah ngam lah shuh ban set ha la jong marwei, nga kwah ban ïathuh khana pynshai phi baroh ki paidbah. Ba ha kine ki por kine ki nongïalam kiba la long kum utu ksew ba la bieit la lymur mo, ym ïoh bam ym ïoh dih lehse. Ano kumno ba ha ka jingthngan ki ïa mareh kat shaba lap kat shaba ïoh. Sa ki nga ban ïathuh khana ruh ngam sngewdang shuh. Ba ong ba sha kynthoh u Bah Ardent mo. U rangbah nongïalam jong rangbah jong kane ka VPP. Ba ong ba hana la ong hana ba ki seng balang kine ki nongïalam balang kiba sam kiad sam pisa kiba pynkulmar ïalam bakla ïa ki paidbah, hynrei kine ki briew kiba kwah ban pynsniew dur ha ka imlang sahlang, kwah ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah dei. Ki ong da kumwei pat hana ki nongïalam balang jong kane ka Khristan, nongïalam balang jong ka niam, hana ki ai kiad, ki ai bam, ki ïalam bakla ïa ki paidbah. Ha? Ka jingmut jong Bah Ardent em, ïathuh khana ngi ba ju peit, ba ju leit ban kyrshan, ban peit, ban sngap ïa ka ktien, ka jingkren jong Bah Ardent em, ngi sngewthuh, ngi ïohi, ngi shai ha ka jingkren jong Bah Ardent kumno i kren hapoh social media bad kumno lei ai jingkren ha ki paidbah. Ym ba u kynthoh ïa ki balang Khristan, hynrei u kynthoh, u kren ïa kitu ki nongïalam balang bapher bapher jong kane ka ri ba ïeit eh jong ngi. Namar hapoh ri jong ngi, hangne hapoh ri Khasi ba ïeit eh jong ngi, don ki nongïalam balang bapher bapher. Ym ki nongïalam Khristan, ym nongïalam jong kane ka niam balang Khristan. Nga ong, nga kwah ban ong. Hynrei kine ki nongïalam politician dei, kine ki nongïalam balang politician nga lah ban ong. Kitu ruh dei ki balang hi, kitu ruh ki dei ki seng hi. Te ki kwah ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah. Kwah ban pynkylla da kumwei pat de, kwah ban shna dur da kiba thok, da kiba jler, da kiba lamler. Ban pynshoi ïa ki paidbah ba kin bud todong ïa ki. Hynrei ngan ong ïa phi, ka long kaei kaei sngewlehraiñ ban peit ban ïohsngew ba ki haduh nongïalam kiba nang ba stad ruh ki kwah ban pynbieit ïa ki paidbah. Dang mut ki paidbah kuba bieit ba them. Dang mut ki paidbah ba kham leit skul uwei ruh. Dang mut ki paidbah ym don uwei ruh ba pule doktor, engineer, kiba nang ba stad. Dang mut tang ma ki ba dei ki blei. Dang mut tang ma ki ba dei ba nang ba stad. Tang ma ki kiba sngewthuh ïa kiei kiei baroh. Tang ki phi ban peit ban sngap ïa kine ki briew ki nongïalam kiba mynta shisha. Ki la ïa lymur, ki la ïa tieng thar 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 kine ki nongïalam jong kane ka VPP. Balei haduh kane nga te samkhi phi. Nga ngam tip shuh kumno ngan pynsngewthuh kine ki paidbah. Nga tharai ki paidbah ki la sngewthuh bha rukom jler rukom ïathuh khana jong kine ki nongïalam jong kane ka NPP. Kumno ki wan shna dur, kumno ba ki mutdur ba ban thok, kumno ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah jong ngi. Da ki laiphew rukom, da ki laiphew jait. Da ki sei, da ki phone, ban pyni ki comments, da ki khynnah ïew, khynnah ïew kiba buaid ne, ba tip briew tip blei ne, ba kam kai ne, ym tip hi re ka dei ka fake account ne, ki la sei kitu ki comments ki la pule ha khmat ki paidbah, tang ban pynsngewthuh bakla ki paidbah. Oh, so funny, ba ong da ki. Tin nongwei, so funny, ba. Kam kai li. Shisha nga te sawki phi paralok. Long tu khlung khynnah ba ïa lehkai te. Ba ïa mareh, ba ïa mareh, ïa pynur iwei iwei. Hadien sa ïa shoh ba de. Sa ïa dait mo. Mih sa ki kmie ki kpa. Na bynta kiti khlung khynnah. Sa ïa shoh sa ki, sa thaw sa ki jinghuri hura kmie ki kpa. Balei me shoh khun jong nga, tu la ong balei me shoh khun jong nga. Pynmih mih sa ki thma ba heh. Ym tip ka kut, ym tip ka sdang. Kum kita ki jingkwah jinglong jong kine ki briew. Ki nongïalam kiba mynta kwah ban pynkulmar ïa ki paidbah. Hynrei ngan ong ïa phi ko ki bit ki sniang, ki paidbah jong ngi ki la shai, ki la stad, ki la ïohsngew, ki la shemphang. Katto snem phi la ïalam ïa kane ka sorkar, phi la ïalam ïa kine ki paidbah jong ngi. Hynrei ki paidbah jong ngi ki la thuh, ki la sngewthuh shai kdar ba kane ka sien kaba mynta te da phi pynbit da kumno kumno ruh. Haw pra beit, haw pra. To paralok, nga tharai phi tang mynta la sngewthuh hi, la shai hi. Hynrei tang kane hi ba nga sngewsih ba ong mo. Ba kynthoh kano Bah Ardent, hana Bah Ardent la wan kren, la wan kren khlem akor ïa ki balang. Hynrei ka balang ka mut kam dei ka balang jong kane ka niam Khristan, ka niam jong kane ka balang niam mo. Hynrei ka balang ka mut ki balang kiba seng bapher bapher ki briew ha kane jylla jong ngi. Hangne hapoh jylla jong ngi phi ïohi hi, ki don ki balang ïu ïu ïu. Hynrei ym ba ong ba balang Khristan. U Bah Ardent kham wan pynshai, kham wan kynthoh ba ong u balang, balang niam Khristan. Hynrei kumno kiwa ki nud ban wan ong ki dei ki balang pastor, phadar, ki tymmen basan. Ka long kaei kaei ba sngewphylla ba ki ïathuh hi pynmih hi kata kyrteng. Ba hadien ong tang ki balang, ki nongïalam balang. Kum ong re ki nongïalam niam balang. Kata ngi dei ban sngewthuh shai kdar ba kumno kwah ban pynsniew dur ha ki, kumno ba kwah ban thep da ki kynja kaba jakhlia hapoh shkor, hapoh jabieng jong ngi ba ngin sngewthuh bakla ïa ka VPP. Wat bieit paidbah ngan ong ïa phi. Kine kiba wan mih hateng hateng man u 5 snem ban pynbieit, hynrei kane kaba sien ba nyngkong ngin tait noh skru, ngin ym bieit shuh. Da phi long kumta, ong shisien bad nga. Pyrta jam, rah ïa ka kti jong phi. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah!